Kaching Malaysia mentagi pet ba sya kajing elang belakot da new trap archik national movement multi circle kala penlong iga seng ban persang ya no shwai kate kajing elang hamadan ka shnong chata menha ka khandai tarik ursau arjar fuai nakaliang ba pateng mersing presiden ke H&M River district belak keno ba kate kajing muan ki pet ba kadai ka kambut tu urang ba shnong garaitong ba enel wa phlang laong ba enel lo penmi khubor dangshen ban khang ya kajing le isem mentagi pet ba handrai ke H&M kanam shong klikti kan ye dawa ba shwag election arjar fulai kate surak David pendep no kaseng kalau orang bukan selek IT dak dorkhas yo menteri ketenaga peludi ke sorkar jela berbandawa teng eru bak sorkar bak daiman penteri no iketik surak mardor aga jing sisya na kaliang gejungi kaseng ila khot ya ka jingalang pajba hangne hapo madan jata henry kabangi sosi pat kalong ba ki pajba kim syam lawan sim benta aga bedai ba kani gejing khot gejungi ngimla bantip yo lese gadai gadau na gejing penmi gut kubor gejong uba onel ubadai urang ba snong jong ka raktong namar kipai ba kim suthu ya kata ka jingke ya kata ka jing sokhya ka bedai ba ne surok jong ka ka mau hati henrai nagleng ka seng bat kirong ba snong ki balai don lang bat ngi ha ka sngi ngila sim na ka wei ka rai bat ka wei ka sur ka ba nginom du men sim wat la kipai ba kim suthu ya kata ka jing ka jong surok ha ba ki kendu namar ka jing sneu ka jong u henrai ngila sim ka wei ka rai kaba ingin salek bu naka memorandum sa PWD minister hagini tayo kibanwan bat ngikwa ban penpau kajing susi nagaleng kaseng ba malay pai ba jong kadong ba kathany mau hati kim suthu ya kajing ba kajing khia kaba ki kendu aman kasngi kaba kiyaj lengbau neu surok ngi nagaleng kaseng nginom du mensim moy wat laki pai ba kimon ajing kersan hanrai ka kaba ngila thmu nakmanta kajing ba jong ka imlang ka salang jong ka dong mau hati nginiat chakmat da ka bangin salibu ya ka memorandum sa PWD minister hadu bangin tertib ba hadu bangin dayo ba ka sorkar kan sedang no ban pentrai yaw ne surok ngin sa song thai lem da ngim yo ya ka kajing sedang ka jong ni surok bakin pentrai nagaleng ka seng bat kirang ba shlong ki bedon lang bat ngi ha ka por nga tharai bangin nom song thai ngin ap hadu kata ka por ka bangin yo na kajing sai naka sorkar kumbangi ong ba nginom senya su ki MLA ki bangila yo la kanongut ki MLA henry nyu i baga surok kane kumju si kumju dei nak daw ngila ya syakmat ban sim ya kane ke isu ka bedai ba ne surok ba ngikwa baga sorkar kan pentrai no mardor kumbangila dawa nadu umsning syadu umsiang baga sorkar kadai ban traino aswa kane ke election ar hajar ar pulai